Blaze beton pi baro si senbiang ngai shimmi kene kalat ban pedian song bhai pi wei si kene ka jing shakri jongi langba kene ka online worship service ban ngi scam ba oblay la jubab ban ngi tib ba oblay la jubab ki jing dwai jongi bangila ban wan si ka yeng jongu bat shen ngin yo kalat bangin wan si kene ka yeng jong blay ban ngi don lang banta ban ne don betalang ban ni ruai bangin i marki khmat henry yamta ka singi ne pteng ye kene ka online worship ban sedang ika jing shakri jong iha kene ka sngi bakatang khoi ki jong blay tong ini phai ko jing ruai kan bar ka ba saus pa ar phulai ka bong kanu thiang ban nge ho jisu ban nghe yêu Jesus tin trong cả ba cordon ban shania aku larjong barolong ibadon bor Jesus Jesus na iyang na yat ban uman kapon Jesus Jesus Kodor Jesus tang yaum hinga nhiều con chi xa thiang ban nghe yêu Jesus ban sai khui hawa kasam da jinge na shania haum ulong u badon bortam Jesus Jesus na iyang na yadban uman kapon Jesus Jesus Kodor Jesus tang yaum hinga nhiều con hối cha thiang ban nghe yêu Jesus na chính long có ban yo lai bang an shu sim na u Jesus chính im chính men chính ja thai Jesus Jesus na iyang na yat ban uman kapon Jesus Jesus Kodor Jesus tang yaum hinga nhiều con nga hun ne ban shania hami Jesus Kodor nong penin perteshu kamla pentami yang asha kajing long rin Jesus Jesus na iyaw ngan yat ban uman kapon Jesus Jesus Kodor Jesus tang yaum hinga nhiều con Public sebetulnya PIW bat ngaplian sobha bang sin pat dia ki para banget bat kumju ya ki parok parajer ki bai ya don lang ni ban ya pet lang hani ka por bangila ban ya syakri lang ya ka keteng ke jong blai bat hani ka por pila ban ya shim ya ka bible ke jong pi ngin ya phai lang shau jo kalundong ka balai penriu ka dukhat ka ba arpua Hakmi ublei ule penkrau dalam kabur, balong unong hikai kum mau. Nan pulih yang sesin,
hakmi ublei ule pen kraw dala kabor ubalong unong hikai kum u. Tene kapon ngini apai syaka jirai sedang kadamba kaba ars pa prapenyo. Wat klet ka sabaton laker kujong utrai nakata yung long bakor baba tamba pernai kai jathai na jing tray kaya tu jing i play jing shai jong ka kawan here now baba is name kuble ngi ai kuble sa baton bakoi kuble ngi ai kuble ka ski ku you try rakia sabaton you try to ma nisim hakisen ranulaong ngalong lenti jingim ladang ningi labut yalau nong penim unai dina kapukri batu ki umbaim kuble ngi ai kuble sabaton bakoi kuble ngi ai kuble ka ski kuyu dry kasngi ka bakentang kasngi ka jing men bang ngirwaya ro yu jisu ulok jongki kenang kunong penim bajem nun kado basbun melong kulalong ka bakodor hadonut bamechon kuble ngi ai kuble sabaton bakoi kuble ngi ai kuble ka ski kuyu try. Tay ni pendem keli jing duai. Ko kupa jungi baham neng ngi aingu eme sai sin pat hang nika ski sabatan ka mela aingi bat kumju me aingi kamet ka bukoi bakia sai sin pat bangila banwan kumni bane syakri lang ngaduai rut bame na ku ble me bamela aingi ka met ka bukoi bakia bat kumju kijing ker khu ga bamela the haji im ke jongi bat ngaduai ru namanta jungi iwe piwe ki parlok projok ba kumju ki para bangai kat bakidang pulut por ni kesngi bangila banisha syakri lang ye keteng ke jong me hani kesngi bat to ai ba ngin yo ka jingker khu bat bangila ban ka ek ba syakri jong me uya sami ngi hani kesngi bangila ban su thu syai bat bangila ban pensa haji ngut ji pekha ka jongi ba hadok nu jungi kumju bangila ban pendon kam haji im ke jongi bamanla kesngi ngaduai ru namenta ki bapang ba stem ki para banget ki badan haying sem ke jongki ngimla bantip atai kanda reme metip khamha nam ta jongki iwe pi iwe tokta eki bakila ban hajaka bangki ki pang bakila ban kot no daka jingpang ke jongki ba sin pat bakila bania syakri ban sngap kerteng ke jong me bat kumju ngaduai nam ta jongi iwe pi iwe ki nong pop bat kumju ki ba
ki parlok bat kumju ki khun ki jong me ki bawat ya me ngadwai ni mentai jong ki bagi la ban yo ka jingsuk hame om bang ka perthei kan ai ka jingsuk henry bakin wat ya me bat bakin long ki jong me temap klet iki po baru ki bengi julek pensi yang mon ke jong me bakin dia baru ngadwai ngapan keteng Jisu amen. Badai kapon ngin yo ya ka jing tu kana mission ngan khot ya imis dikanti binwan syakamat. Kublai sabaton pi baro an step mentangi lapoi syaka kuata ka besau jong snam ajar arpau bat ka jing tu kana mission jong i minsta ka step ka dei ka bawana ka ri India bat ka kerteng jong ka di ka jing tu kana ka bangini pulilang ka ni ka step ka dei ka jiwat yau blai ubashisha tangin dia pet ka ai ka ba ka ni ka jing tu kana mission jong i ka ong la ong ba khandai snam min shwa kani ka jaya shila kala im shitam palat hanong kendong hapo ka pedeng jong shathi jong kri India kata ka brio ka kerteng ka jaya shila la ong ba uni utanga jong ka u kerteng u Venkatesh ula shem jing e kumno ban kum umistri mau ban pendap hayeng hasam jong u bat ban sumar ki khon ki bedang south nam bat ya u khon bedang ars nam karta la ong ba ka shimpor license si bandam hakmat kita ki door blai balabo haka jaka bakerpang hieng jongki tila ong da ka ba khaprep ki khmat ki jongki kata ka jaya shila ka ong ai ba mengi na ka benta ka ni ka singi ngimdan pisa ai ba mengi la kumnu na ka benta ka ni ka singi la ong ba ka ni ka jaya shila ha ba ka pet ita ki door blai ha balabo kerpang hieng jongka ka dwai da ka baka khaprep ban pan jimbam namanta kata kasi tela ong shu ro hang ni bala poi ha kasi tho dieng maka bo uni utanga jongka kila sha jing en bat ya dwai ha khamat kita ki dor blai na do dang step perngap ha do bana sep kasi wat laki long ki ban mani ha hak hakini ki blai la ong ba handre ka jing dwai jong ki kamlong ka ba yo jubab ka bamru ki yo ka baduna ting kawai ka para majan ka jongki ka basa majan kalong ka brio ka basbun bat ka juan ai ki ka tu ka ni ki jimbam na ni ki jur ka don ru ka por ba ki sha thangan ka nu kalong susan ai la dangi sngo ba ki wei ki sha thangan ki miyo ban ba man re la di ngi biang ngi yo ka bam bat ngim ju sha thangan nama ka tangi ai ngoi u blai ti la ong shu hang ni ru ba ka ni ka jaya shila kalalingo balai ba kita ki blai ke ba ki jio dwai met la bat step la ong ba kim ju patia oi ka jing jong kalong ying long sam jong ka ba utanga jong ka ba la ong ba kim ju yo ka jing dwai ke jong ka ba kim ju yo ka juba ha ka wei ka si ka ri ka wei ka yeng mani kristan bat ha ka ni ha ka ba ka yo i ru ba don ki brio ba mane ha ka si ro bi ba bat ba ro shi yeng la lek yamane lang hangta kala kwa ban ye shami ublei ba shisha nang ta shushu la ong ru kendet la don ka jing shi tom ha ka yeng jongki i khon kan thai badang shukha i sham shi tom bat ring man siam bat doctor ula ong ngim la ban le na ka benta jong o kat nu ka basung si la dang i sham le se hayeng sam jong la da i sngo ba doctor ong ngim la ba sumare jing pang jong ba yet ba thon jong phi le se ka ta ka do no ka jong le se ka ju hi ka rukom ka jing sham jong ka ni ka jong kani ka jaya shila ru hakata ka por la ong baka ni ka jaya shila hakata ka por kala kerpa yu pas ban duai na ka benta jong ta ikun ibrang shukha jong ka ti la ong ba la duai ba Jisu un yarap bat ini khlung ilayo e ka jing khia ka nu ka long ba sngo tanat ti ka jaya shila kala perkhat ba le si kala shem yu blai ba shisha hadin kata man baki khon ki yo pang ka kerpat yo pastor ban dwai ki khon ro ki yo jing klain barbot ba kam ju ha ban pha sumar ki doctor ne let shaki hospital haba utau pastor ubala klat no ka jaya shila kala sngoul si jurah do kata namar kala shania bet ha una ka benta ka jinun kam jong ka baro ha ka wege si baro lai ngot ki khon ki la kempang ha ka ju ka por kam tip shu ban le kumnu shanu pat kan pai dak jingkeli udwan hakmat jong ka benta sha pat kan let hadin bau ni pastor ubaka du shania ban duai man la ka por bat bajirap
yagi khon ki jongka la ong meminta don shu bat kadap ka jing sosi bat kala keli halade shanungan phai hakata ka por ka balang kam don pastor na marba hakata ka jing kadon ka jing kini jong arngat ban long pastor kam nang kumnu ban duai hi ha ujisu nang ta la ong ru ba kala tiing shikadai da ka bayam la ong bakala yam kala shimi ka bible bat kala persang ban puli ya ka kala pendap late school tang hapo class 4 lani haka class ka basau henry da kumnuri kala la ban smooth ho eka ktin ba ka puli kada wat eka jing tho shpang jisu nang tala ong ru kat ba kadang puli kala lengo ban syam bu jisu la mani haka si sabatan jang ka singi bahnyo haka singi robi bar hadin bagi khon kilakot kala let siang mani ka baminta kala don upastor ubatmai ya ka si sat jan lakhot ka singi bakho ya ka bible balai pat ngia mani ka si robi bar kala kalibiang kala kalipat upastor rukumjo upastor syamla sngo bah banyo sngo kata ka jingkili kham tam lei haba kala kalida ka kenthai ka bam syamla yo ka jingkule ka biang padai ka ba shong su kren kenthet Jisu ula weng baru ke hukum wat ku slash pangkata da pastor ula ong yaka kajaya shila kala priang kata ka jingjubab jeng Henry hadin pat kala yo sngo yaka wei ka khna bakhat arsnem kala pule lendat yaki shipau hukum haka wei ka jingduai ka haka wei ka jeseng jingduai kala yo sngo ba ka wei ka khna ka thai ka pule lendat yaki shipau hukum kala sha skor yaka jingpule jong ka khna ya ka hukum ka basau la ong ba kani ka hukum ka basa ka bangi baro ngitip ka kran shpang ken mau ya ka si sabatan ban mani kho ya ka ba phila ban shem exodus ar phau kalendang bat pra ka dakhat hadin ka tau pastor ulaya ro ya kata ka khna haba kalala ban puli lenda dia baro ki shipau hukum la ong ru ba ka jaya shila kala lengo ya kani ka jiro jong haba ulaya tho ha ka bau jisu la weng ya kata ka hukum baro katu kat ni singi hadin ka jaya shila kala let shiyeng pastor bat kala yu bala sa frame kita ki shipau hukum ka sa frame shipau hukum ka bambot ba ulabu ka yeng jong ban pet ha ka dur jong ka frame ka baki jubu kai ka bangi tip bat ong bau tau pastor ubu ya kata ka shipau hukum ha ka dur jong ka frame nang ta kala ya kata minta kala kulumar jingmot la ong kala lengwa ba ubu frame ki shipau hukum haba kim long shu ki batrikam ti haba ka sin baningkong ha ka jing kala duai jisu sngo ba pen hanga ka jing shisha na ma ka jing kluma jingmot jong ka bat minta ka duai ka ong pen hanga ya ka jing shisha hakata ka mi kala pho sni ba ka mare thong ya ka bat ki wei pat ki brio bat baladan ba pen sange ya ka kala kendet na bathia da ka jing sngo si ba kam shem la pendap ya ka jing mare ha ka jing bam yo thia kala duai jisu ngala mare race bat minta ngam tep shanu pat ngan len kala ong pen hanga ya kalenti kat tu kat ni singi hadin wei bahaya joka ya uba kam syam lai kendo nyau snem ai lai kendo bat ka ulaya tho ha ka baro wa lolong udkhat jong ka balang ka basumari ki shipau hukum baro kentop ya ka hukum ka basau minta kajaya shila bat ukurem jongka kila long ki 7-day adventist kiba scam bat kila sangi ka yeng mani po yeng hala yeng hanong gendong kalong yeng kam imshu ha ka jingdong ha ka wei ka si sabatan khat sangut ki parashnong kila IT ya ki mensi sha ujisu ha kata ka yeng mani po yeng kajaya shila ka ngai ba ublai ujubab ik jingdwa jangka da ka ba pen ha ka lenti ka badai bat ngange scam babaro pinyo ka jingker khu hakani ka jing thu khana mission jangi ka step tong ai bangi ru ngin dwai blai bangin shania ha ukum bangi yo ya ka jing snang minta ka step ti ka ni ka por nga ai ngo blai na minta ka ni ka jing thu khana mission jangi ku blai shibun na ko aban ai ku blai ya i mystery kenti na minta ka jing thu khana mission tehne kapor ngin yo ya ka banlumi kijing aingo badal alumi kijing aingo ngin ngan khot ye
Pastor Maulong Banwan Chakmat ban ai ke jing duai. Tong ini pedem klip ban ngene duai. Ablek pa jingi bahab neng. Long bkhoi keteng jong me long gamon jong me hakandeu kum bahab neng. Ngi kwa banai ngo e meu blai sisin biang. Bamila jubab ki jing duai jungi kam tam atrai. Bamila ai ngi ki kalan bangin yo no ye kalan ban wan shki yeng jong me ban ye shakri ber meu blai. Atrai kini ka porin kwa banai ngo ru meu blai. Bamila kerku yengi hakine ki por ki banai ki bala dep atrai. Bamila pendap pendiang ki jindon kam jungi nado hayeng asem bar hadok kabalang. Bar atrai kini ka por ngi duai kam tam meu blai men yai pteng ban kerku ye ki shakri jong me ki basngap ye kene khubor jume hala ki jong ki yeng ki sem jong ki men yai pteng ban kerku ye ki jing troi jong ki men yai pteng ban kerku ki men ai ki ka met bakoi bakhya men yai pteng ban kerku ye ki kam tam ha ki kam ki ti ki jong ki atrai Bada kini kapor ngi duai balang ba jing kerku atrai bambela the ha ki jing im ke jongi ngi wan rai kini ki jing ken show ki jing kerku ga bambela ai ngi she kam ke jong me atrai to ai be kini ki jing ken show bangi ai ha kini kapor kan long shibanta ban yarap ban plai khubor jong me blai na ko wei ki jaka shkoi jaka na ko wei kapor shkoi kapor atrai te kini kapor nga duai me blai men kerku ye kini ki jing ai ngo ki jongi ha kini kapor kini ki jing ken show jong ya baro ki baya snok ti lang ban ya kan show lang ha kan ke sngi bak kan tang khoi ki jong me blai ngi duai ba me blai men ma bi ki pop jungi ban men sio ye ne jing duai jungi na mar ngong i pan ki teng jong me jisu amen Ni ka po ngin ya pai pat sya ka jing rai pedeng nak number ka ba shis pa khatsan. Don't you Bat ne kapor sutunat bai master bantai lang nong lang in ai ngi ka sabat school bat kendiat ngan ngitu chapang ju i ba i master bantai lang mentai idang i pule ya ka MTH second year ha po Spicer Adventist University bat ideiru ikun je i pastors imli dengan kod i isya kamat ben ai ngi ya ka sabat school. Belajar tahun pi bawa perbangai mat kepalak menjongi kepa ya soalan kepa sakwi yo play next step kwa ban ai ngo ne kong ai play bala ti ne galat se pat ek bagian la ya ban one best se ne ban ya play lang nak te jong play ya kwa ban den subha pi perbangai kepa
Palai ekor jong piem bani spiritual me play hang step bat kunjuro perlu kijongi kiba ya soalan bat ni bani play ten jong play ngin patap da snow yang jingyat jong por yelan jam po saput jong ni snap ngin step baje play jongi jeng play sabat school jongi kan daigal nang banek kau jaga ka quarter ke basau kalau nang banek kau jaga quarter ke basau Wait, about people yo, if you think of crew, and work in light to the quarter blah, yeah, she did to me. I can play to me some school. Don't step at my up, thank play to me. Ya kan ni quarter basau ngai ba pendap ini di jeng kerku. Ka mat pedang hai banginya play next step kolon ka jeng temang penstart per eden. Ka jeng temang penstart per eden. Aswa ni ya chakang punya pendam ni banyak tuai. Upas bandai tuai hakmat yang jeng ton jong minuan malai bom dia ro sini. Mak melong play try belong im mat melong keluar jeng em bujang. Kena step brain kwa ban ai ngo eme nam cha kan ko kwa ban ai ngo eme nam cha jing em ba me ai ba de jing per fu jong me yani ta tu kan khap bat kai ko ban ni wan me bat ban clear wan ka ten jong to pli me ke dono jong ni to pli a try jing mo per khat jong aba ke borok ban ni pli ke la ban ba shai ha ke jing mo per khat jong ba ke la ban jing per fu bat kan te ke jing em ba ke jam sim jong ban em ban lo mi atwa ban banyak pen bahai jeng em bujong ni aku isi sebuah pat terma ba try pop jengi pat per khu me ya ki pomnge jengi polo jengi be pelang yang nek ting jong play ba ko ni pan teng jong Jesus Christ amen kajing penang start hak per eden le sela ban ban preng jengi ba perkat kato ka don kam sisa kajing nang jing start per eden ublay la thai adam yo adam ke em ha jing long ke bajala ki la biang na dang sida tu dang ton kam ki ban penang start bai ki on ai ke jing nang jing start ko ke bible ka ni bai ki lahi kai ba ai ke jing nang jing start la thai ki ha jing long bajala la thai ki ha jing long ba pura ki me boro rai imshim dan no te jing nang jing tip amshim ada taki ban tip ke boro re tak jing ya em jong ki per eden na wesh snish we pat tak ba le ye ki kam ki bat ye ki jing ki bal pen kam ti ki kila yai nang yo e jing tip bat ke jing start ka jing puri jong ni ye khat kama ni step kare na kitab jo nang balai puri khat ba apa ke kitab jo nang balai puri khat ba apa ke angkuni akmi ublay la lekfa dalaga bo u e balong nang hikai kuma akmi ublay lekfa dalaga bo u e balong nang hikai kuma u betai de ke jing kli bo jo ula kli ublay ulang badan bo bagi jing don bo jo u kalong na u hi amna basanya hanu re hanu om tau jo om akmi ublay lekfa dalaga bo om dan bekat mau jing kau bo om dan ubala kat ke jing ma jo baru jo beli shu ko we ke jing kli we balo no hikai ujo we balo no hikai ujo betul la judan no hikai balo we balo no hikai ublay atau la judan no hikai balo ublay shwa jing dan ublay lan ham tu dan no we balo no hikai wa kam khao la ben ublay kata kalau long jing beli jong jong bakat pengya chipang minyak pet manyo ikjubab ini jing beli jong jong bon ki no play bible kita pa ya ke basdang jong ki ke bang abai play kitab Genesis Allah kapana ko ni i bahkan ni kam long labu jing tho ya ke jing don ke jong play nak ta ni i pat ba play ula tha ye ke baro ula tha beneng mai khandau sim ke rat bat kijing thau borak mala thau tangi ibo blay ula thau yang adam bat ya ka em balong kijing thau ke bakopang thabe ibo blay la thau nai tangi ibat ya kijing dan jong ubsai hakane ka kpe ibo blay la thau
but ato manugal syam yang ni school banangkong ubrehi lolong unong syam yang ni school banangkong ha edan lane yang ni jaka penang pesta ko edan ubrehi lolong unong penyak mak lolong unong hikai jong ni school kerbau lasai hari kumpang nyetep naga jeng tu kana ka pakai yaj naga wei ka sin jam shoi pat i ba wa adam pat ke em kila le ek tan go break umshim labo haga jing thumu jo umshim labo abo la thau ya ka parthai nya pulen jing tho jo mes len jo hai education as lai ba art ho on karu kom jo ke jing nan jing start ya ka bala bo haga bas dang jo parthai ka dei ban long ka nuksai berreu haki arta baro ke jing pen i nuksa ya ki anjoka ya ka school seng per eden ka yeng jo ki apartment banangkong jong ka per eden kolong ka kamera school kolong ka per eden nangta kamariak kolong ka kot ule jong ki ulang thao dalade ulang nahikai baru ku pa ka kmi banangkong jo berreu ki lolong ki khna school umur adam bat ki em ki lolong ki khna school banangkong akani ka school agane ka school banangkong nila ban i ya ka jing seng jong play argo play lo seng agane ka school banangkong ka lolong ka bajana hakiliam baro ke baro ya ki ba la seng agane ka school kim simula dan ya jing duna but economic school simula la seng tang tau adam mat ka em are la seng lam ta ki ban reu ke ban mat hadin na ba adam mat ka em kata ga di jing smu jong play jing lam jing man to next school kilam bacara haga pa kila dan ya kamar kelas ba bhatam kila dan ya ka play ba bhatam kila dan ya udah hikai ba bhatam nagta next school kala dan ya school ki ba bhatam haga history jaga pradhai but yekine ki school break la thao ki shulran bat kan chai ula thao ka pan ki haga jing surem ka jo uhi haga dor ko jo blai hi la thao yekine ki school barhat bau blai wa bo ki ka pe adan makan ma ki school shila shkolong ki ta kum ki school anai wa IT haki ya ka ye makan long try ka jonki nanta u la ai ro e ka kam ka pa ki ken trade maka kam ka ba ki ken trade kalau ka kam ka ba dan rom bat ka ba shopya lalu ka tahu blai ula aro how adam ya ka jingkat ki adam pun general obalwat bapa tachi bun an general blai ula shuboi ko per edan bapa un shop tham da dan e banle un general blai ula thai ga ba bo enga ni per han rai nga snow ma ka ni jing am ka ba thai ka balwat aba am dan e banle rai da jing ai jong blai ha u ya ka jingkat ki kalau pelong adam pun komen pun tahu benda bikin lagi jing kli jo mana kesni da ka jing kma ha Genesis kana ba ar ka khat khna do ar khulai u blai ula thau ye ke marat shijur shurang kan chai but they blai ula thau ye ke em pakan long ka parlok ka jo arab makan long ka nom ya rap ye but ublay la thai em no ma i ba adam udan kam ya kamong ya rap kaban yang senta jogo kaban kasha ni u jing trade jong ni nya page ramat kaban kom jong jing play jong ya jing stang kaban chikrma u try jing stang kaban chikrma Genesis kelang ba ar ka khat ka ba pra u try go blay ro la thong per utrai go blero ula thung ha utrai go blero ula thung ya pe ha ke edan shapan mi ba ula bu hanta ya ta blero ya ba ula tha u blero ula thung ya pe ha ke edan shapan mi kamot ba pe kadang bun tli ki banta hare ke pe kadang si banta jang kami ni ha ke jaka ko kadang ba utau blero bu adam bat ka em ha ke pe ublay hagi hikai jo ula ni jik penang jik berstatu ula pendang kam
ya kami thot dan ya karukom hikai kaba om tang ha jing nang jing start jong kat perkat perdan regula penan kamro ya jing nang jing start ha ba ken trade ken le ya ki kam ki ti jong ki ba kum tau ble la pen tebe na pule jong u ha ka jing perkat perdan ha jing trade ki kam ki ti jong ki but Genesis kono balai kan ba prage tu ini bo ble wa juan haman kan pai si ha jing pungak jong kamar yang ble wa wan sha per eden but kene ke por bo ble wa wan ban kendo ikne ki armut ki khna skul jong ban hikai yaki dalade hishma but kene ki khna skul han bo ble wa bo ki la long ki khna skul ki ba dan ye ki jing apli ki jing long kawe han ba ki arab iwe pa kata ka ki jing tu jong ble ba ba bo iki armut baginya trailer bat kini kia trailer bat kia le lagi kia bro ha jing suk ba jalan Genesis kemo nang ba ar ka kat klap apa Genesis ar ko nang kat klap apa kia bro ha ka pe ka bo blai ula bo ikni ki amu khna skul ka pe to ka jing tngen ba ki jing aram ki kedau ya ka jing sei so jong ki kam ki jong blai ha ba panang pan start ya kini ki armut ki khna skul ka jing tho jong meslen juwai na ka kot patriarchs and prophets ka slag masam produk sapway kaum haman ka way ka slah ha ki kla ne ki ma ha ki lu haman way ko ba ting sha ha khndau kal air ba sun nang ya gartang blai la tho ka jing ranti ki jing yesu jong ka jing long ka crunch ki ya ki jing start ba kra ba ka bo ki shem ye ki bakring dag jing ye ba kham jile ki shem ye ki bakring ye ba pan slay ye ki to o jong ki dag jing ye ba kham jile ba khot shafang ye ki jing pan pau ye ki jing smowo ba slam ka tak ye ne ki ba shisha shaka an ublay ka bo jong ki bante ban lekman ban eat kana ye bitek ban roy kaya biteng ban yo kin yai biteng ban yo ki jingkar ku bat mai jo ki jingtek sham ne ki umpo leo bat mai jo ki jingkra bat yo jing shai bat nan kam shai jingmut halor ka jing et bom la thau bat bom kut jo ublay utepo obleu dan kam ya ka jing ye dei bat ka jing ye so bat ku Bakum tahu boleh bawa thagi ke bawa ulah perkat bawa tu pura bagi ke bawa ken long ke babet babiang bagi berjalan. Bakum tahu boleh ulah penbet penbiang ke bawa harus kom ke babata. Orang percaya kami iman tadun ki kepagi berpersang man penbet penbiang ki kon ki jongki bat ai ke jingdan kam jongki hanre dan naplang ki bakum kini ki pa kila pendam kam bakla namun taban penbet penbiang ikut joki kila pendam kam dah berkom ke bakla kan penbet penbiang yang jengdam kam yang ikut joki oh walaya ni lapanya kelat jenai lagi edem pada ke pol jongka bidang nak kami semaria bat pan i ya kekerteng ke jong blay haman ke jeng thang banyak nak ban i hagamaria yang jong blay wa thang bat ban tip manu balok nong thau jong ngi ba jegi ke bom nyape ke mat ka ba ka jing penwet ka ba wan na shwa ka jing penwet ka ba wan na shwa kan kalong ka jing pen jong uwe ne ka we ka na hikai ban le kam ram joki dei ban pe ki ka slides ka ki class ban pe internet ban ti ka kamar class ka ki khna joki ke shop na ta ban tho ban ai ji matai kat ban hikai ki kata kalau ngajing semua bah jongki na hikai kalau ngajing semua ki ban penbet penbiang ikna jongki maka taruh kalau long yo blay ulah dan ngajing semua ksia ngade bat ngajing penbet penbiang ya ngajing dan kam je ikna hakaba ulah pun krek yang saudon saukun ngajing hikai dan ban tau adam ban kakem ukwa ba ngajing internet kan tawir yakni armut ki kena skul jongku ublay skul tu Jamai tha bahkan omdan kanu neka ke ban long ka jing pentot yaki na ka jing mot bagi jang perkat apa benjaki
haka jing nang jing start jangki ntau ble haba thau ya we suntiu haba uthau ki simnen ye ki mara thara ki rukom bat ye ki deng ki se kadai jing fu jong u bakini ki khanna sko ki jong u kin khmi ki ni jing thau jong u bat an pe ke ai ke bau ble ula thau yaki ba yaki ai jing long ko pakan pan ko ble ula bo awe jing thau yak ba ula thau ba ban nang na ki chapang ko par thai ba chapang nang thau ula thau yaki Genesis ko nang balai khat ko ban nang ko kawan rapat yang we gadur ka ba pen kendet ban riu yan ban akan ni gadur ni ibo ble ai ka bo je ai lut sha ubre dan ubre pun kam tiau ubre ya ka bo je ai lut kamau kan ni ni ki ai ka batang makahi ka bo ble ma ai ba ubre un long kan ti jangka bat kan ni gadur ni i jing don jo besen kamau bo besen udai we ni jing tha jo ble kamon bo besen lawan ha ni gadur tan hadien bo ble la thau reng ni rolong we na pen ki jing thau bo ble la tan ha les jo ha bo la thau ye jing thau jo reng ni umrat bo la thau besen rolong ba kham sian ni zat mara par bat shu dai hang ni ko ki ba ga dan ke jing pen ya khlap la ni jing pen kla ya gadur ka ba boros ka ta rolong ka ba bet ka ba renti kan ni jing pen ya khlap rolong ba ki boros ki ba long ki ba bha kim simla long shu umta nang ta kini ki an khna skol kom shu phong jan ta ton phong ki ra burom jong blai ki bom simla le ran me shwa ki la dan we pat ka bot tak ba long ka long ma khom ko nang ta ki boro ki ba long ki ba itanat ha jing khmi jing ki khwat ki la kalal rong lot but mentau ne u sen ula dan ya ki jing kala ule u sen ula long ka dau jo ki jing ton kelador kamot bu sen long kelador re u sen u soitan ula shemme ka dor jo u sen bat de u soitan dal ton kala ki ka dor ba itanat ude u sen ula dan u ki kiten bori syukur ula dan u ki kiten ki ba syukur bat ko kiten la ban om ba ula on ma ya ka sur butu ula ne udan ya ka jingong butu kendet ya kena kijumong babet berhenti lawan ra belawan lam tak ke bom sim lakmi nanti dan ke bom sautanat lawan lam hakane ke jaka bala juda bat long tang ka jing janai hakane ke jaka bala dap bat long tang ka jing janai ni nyapet ke gata kenal pakai em kawai sini kalau lek cuma ding atau yang kau blek pula kan ya ka bakam bet dan lek kan kau blek lo thak ke baru ke babhae kamaria kalau babhae Genesis kalau banakong dekat balai puai bat kiding kau blek lo thak kiding kisi kalau ke bai tanat ban kami Genesis kalau art dekat bakandai ki kena sekolah ada kim semua pungjan kilo kim shimla le ran ba kupi haki ye burung ke jong blai Genesis ba art khat ba art kosa re ne u jing thau ba sian habo ni ye ke em ba kalau wan sin ding adong ya ba blai ula adong ya ka ba kam dei ba le sha u ula wan sin ding o ne usen o wan sin ding ula kran ye ke em ba em pidan hangi ka em ka kendet ba ni yo le besen do fran ba to on ho tau u besen lo sedang banyak fran pat ka ba on em tu pi yo le di pi yo le so ka jing kita lat ba rong ga jong ka hatu pla jumat yang le so em ka on tau setan lo ngala ba me le so ba long usok ba tiang ba syam ba bantam na ki so ki badan ha ka ni ka pe ba bat kadang makulong yang manong pastar pasien bat ubanan bangkrat kene mau mengabam yang ni uso oh ya ke em sedang bat penum dengan jing fran jo soitan shu soitan on em kat ni jing pho bat jing habre u jopi da pi ba me le yu so pien habre bon sha
banyak bapilong menta bapindan yang jing start babon syak banyak bapilong menta kan ni kalau pen yang mensim juga baru tal pen syok ya ka ada pila julai cedukan nam taban tet dia para bapipoy dukan unong di ula tua pi ketiar ba pitmu bantet ba ula penbang pi kitian jali jo ko kene ketiar kalau ko bha kene ketiar kala panne adu expose nam kene ketiar kalam kelar rom ba tunde terter ba kunta ko ba koda jaka ba pintet ya ketiar ko ba pitmu pi tet ya ketiar ko mong di u tua pi ba kunta pislo ba pi mi na dukan pislo ko ba piyo ya kakser ba nala ada anak pi po yeng pi clear je wa cái này bằng làm gì cầm nát tát cái này bằng làm gì unjuk rồi cái em kalau tiết thì cái tên cái bala terwa tu syaitan haka kam sim la perkhalah tu kan cái uni sok maka cái sim udai am desya bha andai kalau sim pat kalau ba namar ka jing kwa jongka ban yo ek jing habreu jing sta usyaitan kemau ulabu ikan ten kita open shop bi je ke ulabu ru ek tak snew yo blay dan ba oi ke em bo blay bo bekar ba perki dan kita kata ba umsa epi ban ba me me so dan tau ong shu ba uteng ba yo ba pi ba badam pin start ba pin kot chi jing tip ko kam shalo ba blay lam ne epi hang ba ya dei ba jing yam dan ba me me so usyaitan on app piram yam na what need be phía ông yang hay như tiếp là hukum của boleh ai học Adam bahwa ông Genesis kalau balai dekat balai badak bayap menyap sisa dan bawa minum suara dan bayap menyap sisa boleh lebu ini kan antum habis kita berkomu bapan kian dan bawa nak tahu soal yang berulah adon mereka mau pakai yang mempegang leceh di bring kami semua kerana hukum của boleh lakukan hukum pakai long take mereka ini nak ikat tian sisa nak banyak pinjam mereka ini nak ikat sisa lagi jengkran jangka Yesus kalau balai dekat ke pasar dan ulah keren ikat balama pesat berbelai dan buat om yap nak sisa nanti yang pecah mat ke balai ke dulu nak ikut kadang malah kami semua batai bakan bakam tak bagai kalau bam yang lagi hendak kalau lek lamu ya ni so blok jangka kenapa bahaswa bakan lek sini ding kadang kami sem lazan kajing kuat ini so kami sem lazan kajing kering sini so kami sem latu babam mat kunjuro kami sem lasam ini so ulang baik itu nanti nah bakal adon hamlik dia bakal ekspoi kentian penbang penum jong syaitan ya kalau penlong bandar dan wei pergi jing macam perkat bahkan sedang ban tharai snew sedang ban artatin ya kiketen di jong blai hang bakun kene por ke em kalau dia ban le kalau kapasunya ke em bakal le chu blai banyak kran bakun namar bahai edan syakapop pada mat ke em kila ban kran bet baru blai mereka em kami sim nalai kata kalau dia bukan buat diarap nak Arab badan cinta kalau lecu Arab berpan diarap badan lecu boleh berpilih kalau jengket thok bagi jengket nok jeng syaitan yang boleh sih kalau cinta nalai ya kapok boleh lekangnya kawan ne bakunta ada kalau apa kawan lam syau Arab bahkan mau Arab mau iya ke em kawan lain so sim so bam lagi jimbak hari wasim ini so ada jengket kan mau ba lada ngang bakla bakla ke bakla kala belum nganom soto hari ada bakla alam ke bangang ngale bakla sepuluh jengap orang le kan ni ada tahu puluh jengap orang bantai kan ni ke jingle jampi kalau bakla bidan gaman penbet nimla pan le kan ni njuro kae ada makalawan lam yume so adam wadam soto bagi bakla am sallallahu alaihi bakla yat nat ke tin jomble bakla le bakla Gama balada pile ekjing bakla asil laisi kamdai shu ekjing bakla kadai ekjing lekna bana badan armut lainut ki bale ekjo ekjing bakla kamdai shu ekjing bakla kadai ekjing lekna unjur wadam ulai i ekjing bakla ada hama ulai i ekjing bakla
Kalau penguang itu bandar kejadian bakal misalnya jual yang jangkau ke patriarch prophet kalau ke selain masam puri ke orang bandar kejadian bakal jemput kat jauh. Hanya yang bakut ulah jid ban yesim banta ke apot juga im ban yang masya iblay ban le yang bamdai walau watip yang babhana basni. Bakun tak ini angut kita pendan kam bakla yang kemuan lagi itu boleh lah ki banjit. Tamo sen loong ba kin lo kum ki blai Genesis kono balai bat ka basan kata ka pun ya ka im bakal kwa ban lo kum blai ha ki jing shisha Genesis kono ban ko ka khat ba ar punyo la thai ki ha ka dor blai ha ki jing sirem jo blai ki la don ha ki ya ka dor jo blai ki la don ha ki ya ka jing lo ko jo blai hanrai kim shem la hun ya tak bo bhatam bo blai ma ai ki Kila itu kikuat pelat banyak babata. Kan mau paman kuat sebab pelat kalau orang orang ke jujat ini. Kuma kalau dia ke em. Kau paman kau polok. Kajingnya pat kajing kau kilau ni ada ini. Kilau kajing ni ada ini. Kan mau pakai kajingnya bat kajing kau kilau kajing ni ada ini. Anjing terlagi em kangen dia kejadian jomblay. Bat jenna kal ko eki kanam jenna le ka pok bat ni de mat kamar ba compare hanu yang ni la pentbet compare kunu yang ni la pentbet compare kunu ni nang bat ni start ni dam kam ban go e jingai bat ke jing ko jong ni hakmat ak jinga de jing ni baru boleh kabayo pat ya kepala tu kamar hadiah ke jingai pok jong ka em adam Bila tu naik berbuat bagi kelayo aswai berbuat. Berkat jeng do ujang kim semua langsung balsa hak kelasku. Nane kamera kelas bagi laju hak ye bagi laju kim semua langsung balne bagi laju le berbuat oblel penkamti lagi. Mahikai berjuang berbor sejam bagi balaju hikai jo yaki balaju hikai pengjong juru kejong sebon bagi jingi jongku mentau lahap ban penyaklat yang ada lagi nabakim la ban em bak pandon hari jingdon joble bakumta labe no yaki nak per edan labe no yaki nak per bagi em bagi jing suk mat kejing long kebejala jongka hari kamau bahu blek be yaki umshim labe yaki klam kejong kerman Aswabu blame beki yakwa ban pai ngan Jesus kono balai kat ka khatsan Jesus kono balai kat ka khatsan ko bagi jing shuo ngan bo apreng jong me ka bre mar apreng sumbai jong me ba tu sumbai jong ka on panwat ik kli jong bat me man panwat ik khong dong jat jong usumbai jong ka on panwat ik kli jong me kata ka de jong kaman ke bo bre ula ai adam bat ke em Ashwaba can me in a pair better. Ublay open tikana shaki baga jing seals pa jing baklan jo adamat ke im kalau ke hikai jongi baga nang pasotho yak jing thu baga jing don kam jo jing nang jing start hagne ko por de jongi jing nang jing start kristan bashisha kalau beran kami ni pasotho yaka ban om ha baga jo ke jing bakla about adamat ke im kilaha Hari kemau pakai mi syabana nak eden kim shimla mi tali ublay pun kam ki pada ki ka kam kila la ban tray ban ta bat kila nge yo ekalat ha ban nan ban start ban yo aja hikai bat apa kila mi syabana bat ba kila dan kila hiat pateng naki kila hikai pateng ni hikai ublay la hikai ki shilan ter pada edan ba boy hikai nak jimba kla jauki Ublay baar ki berukom bersemai bagi penyesok seublay haga jingnya keren maka tak kalau jing duai ngabar pi ni long kina hiap pateng no adam berkem bagum tangi la pandai ke juru pakila le kata ba ni le nampak ke jing duai jungi seublay jing duai jungi dam tai de badam tai pardong jungi jing duai jungi bagi jing syakri jungi ublay jing syakri jungi ye para brave bat ke jing play jungi yo Bible bantep sepang nong thar jingi bantep sepang ke barok bo blay wale nong thar jingi bat kumjuro pengela an hikai lam situai bat kemau pakathong jong way Christian Seventh-day Adventist bat kate bang long kathong jong way
ubre bakamel de Krista ya we ubre ne ka bre bakamel de Krista makata ka thong jingnang jingtep kalong pangen thal de pangen tei makata ka thong jingnang jingtep jongi kalong pan tei pat ya ka dor jo play ha jing em jongi ban tei pat ya ka jing long jo play ha jing em jongi bat ban san ha jing long hok Krista ban san ha jing long hok jo Krista Petrus kanang balakon kat balai kat wei. Petrus penslur hangi. Petrus aji mut hangi bangin nien be hangi jengom kenjaman sien. Bat bangin don yakini. Pandon ni kejing ni. Nolak kejing ni pandan ni kejing maha. Nolak kejing maha pandan kejing tip. Kebot nolak mati kejing yesha kejing riu play kejing it propagate. Nangta bandon kecing e om tangi propagate cungi henry para brave baro aku ta terta kecing start ke shisha kan yalam yang ni syak jing tip ke shisha ke kata jing tip ke shisha ban tip ya oppress ba om tang bangin tip oppress ne bang pelalong o bat ban yalam ki wero de ban tip u bat ban long ko mo kinau iben ya ka bor ka ikhtiar atau pilong kinau iben ya ka bor ka ikhtiar ka Bible ka Quran ba walai ni long Kristen nyem la ban long kinong iben ikitu kinong sinsha pertai kinong yalam bijongi lani mangin long kinong iben ikitu ki balong kinong yalam ka balang bijongi nyapet ya ka Petrus Ukraine Petrus aksiti ba ar bijongi ulakran ba kalau bulan kami ni berburung ni itu pada ni berbuat di ikhtiar. Baru admut itu kita nyanyi kita le iben kita le musuhnya yang kita pada ni berbuat di ikhtiar. Ni ke balap hendak tahu ini kelum lagi dan kam banyak tray rengkat. Bat kita pada ya berbuat. Bat kita kita tray yang sensar kalah. Hebrew kalau berkat lagi kat banyak. Bakat nyaw berapa soal kekeren yang kata kekeren Hebrew kena bakat lagi kat nyaw bakat nyaw apa soal kekeren pat yang kawai kena bawa pol kekeren habis ada ujung burung jongi om tangi kena sensar hagal yang kekadar hari bagian tibur boleh udah lagi berbuan kila nanti bawa thar mentabal pelat yang ini Petrus kena bakat lagi kekeren yang kata Baru penyata ini nak itu kita persan macam malam yang dihikai babaklah ban penjara yang ini apa sesuatu yang berkat penengkau. Kunci Kristen yang nak kita nyalam jongi nak pastor bagaimana hikai jongi. Mat itu yang kita kebor ke jongi yang boleh lakukan county yaki. Hari kemana begini kita nyalam begini kita hikai kita ban itu yang kebor ke jongi kita ban pendam yang di kebor ke jongi kita break kita snow ban kejing long berai pertai ke kam shong kia malat ban yang kita ki le ke boleh kuai ki ban ne. Nalor baru kita ban county kebor ban hikai kita ban kemana ba udan boleh kalau halor ki. Kamu abang di luar kita hikai pastor kita nyalam bahikai ban nangi ban pan ban nyembat di Kenya kemat ublei na mata keke baru di bani le sing lampur kijangi keke ban hikai shiki but kajing pun sunyau kajang adam bat ke kajing pun shingkia jongki kalau belum iki makin ino ektieng jong blei ban artatien yang blei ban ban tieng yang hikai jong long support probably bagi polok ngat kuat berpunya pi kat eden kata kecing hikai nama tajonga bajong pi dan buat pecah orang bagi kan lo kecing hikai ini umtah suara dengan song umtah suara dengan tuntut ya kuat berbanding ini kentena bohong kenapa bandang yai nang kenapa bandang yai nang kenapa bandang yai nang kita start kenapa bandang yai tip shu ni dia bang pendam melodi sekamon jomble ni dia bang pendam melodi sekamon jomble ni dia bang pendam melodi sekting jomble bat om tak kata Anda bagi dia pendam, buat bagi tengkok mu, ialah dia sekitu yang balapan kamti
bat walaupun kambor da ublay bat kaktin jong ai ba ke edan kam long ke hikai yang ni bat wat la yang ni rapanya klat sengai ke edan kan mau ba bani phais kemarin juni nang la bani pi ya ublay age jing tha jong ba kunta ka pa ni ai beteng ban em jing em kristan jong ni ai ban nan ban em jing em ka badai biang bat blay bagian pengkok mo iladi kan mau dan kami jinget bagi jingkok mo bagi jinget jini baru play but om tang kata ni dan kam om tang pengkok mo iladi ho play rai ban pengkok mo iladi akin yalam balang haki mahi kai jongi bat kum juro haki long yalam bagi no sinsha khada raksan partai tabu play mo puli ni kapang ye teng ban puli kene galano sabas school jo kene quarter Ko aban ai ko ble ya I Master Bante lang nong lang na banta ka Sabbath school bat ngangit scam babaro ki para banget ki bat kumju ki parlok ki baya pet lang hagani ka sngi piyo ya ka jingkut ku ngini apai pat syaka jingrai penwai nakanamba ka balai spa an riupo lai spa an riupo Badar adep kini ka jingrai ngakerpat ya I Master Bante lang nong lang bainuan sikmat ban ai ya ka jingdwai penwai. Chia baskem jisu jongang Ko jing maleba ya buram pelan Kon ka jing Punya pandemik kehidupan yang baik. Berpas bahagian, atrai sesempat kuat pada ibu emi dalam takdir ni jauh. Ni kuat pada ibu emi dalam mikrensi. Ni kuat pada ibu emi dalam tak syakri jauh mi kepala ai ekabor jauh ki. Bat kasap kejeng start jauh ki ban to ekap ban. Hai mai ni ngelak ban pulih ban yo kejeng nan kejeng start.
Bat pan long ke jadi kai, bat ka shan ek jing em jam sim jing ek next step. Ta bang ya play kalau long tu abu tu kalau long. Ta bang ya play ke jadi kai balik yo naka. Ken la bat ka shan ek jing em Kristan jing bang ya bu ya ke jing ko bat bang ya bu ek jing ek jong itang hami. Bahkan long ke jing ada jing em Kristan jing kan bang ya pitang bang em jing em. Jong ni hoi chawa ya mi laวันนี้ละเอ็มประเทศเราเป็นดาวได้กับผมแต่ช่วยเราเป็นบันทึกใช่ไหมอาชาเป็นควิชิจิลองพับกับจอมีบันทึกมีจิเกย์บล็อกมันมีเมลท้าบันนี้อียมีอาชาเป็นยันนั้นมาสกุลโฮเอกมันมีเมลเล่นตัวจุดนี้อย่าเราช่วยนี่บันนี้บันเอ็มจริงเอ็มก็คำว่าบันเป็นโปรเอลดีให้ดิบล็อกกันยาลาวิจามียินน้องฮิกายจามีกินน้องสินชาจามีบันคำตอมเออาชาบันยันนั้นบันพินดำบันไอทีบันเป็นโปรคำตามทำเองว่าเราเลยเรามาใช้ปกจนนี้ปัญหาการคู่เองกับไปเพลย์เตียงจงไปโปรดนิพพานตั้งจงเยซูคริสต์อาเมนบันเปต้งกับจิงชักรีจงนี้ตัวกินเนรายกับนัมเบอร์กับบาชิสปะขัดไหลลาจันเลปอร์บาอุตรายอุวัน
Tunginia pash ka number ka bashis pa katan rew. On the curtain on court hunter. On the curtain roy try can rew but por can on the shoe. Seper God can be ka bade but skem ha. On the kiru kusha shi yang wa ke ya lung lang katu. On the curtain on court ngan don lang hang ta. On the curtain on court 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 ngan don lang hang ta. Hakataka stepper naki baya ku kriskin mi pat. Buram jing mi pat jong ukin yo bentang. On the kibla jin jong ukin ya lum lang ban om ya klat. On the curtain on court ngan don lang hang ta. On the curtain on court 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 ngan don lang hang ta. Tungin trainer marukan rat banda mena dudang step. Bat ya jingin bajang ungin ya penrang. Te anda ka jingin kan wai bat ya jing treru kan dep. On the curtain on court ngan don lang hang ta. On the curtain on court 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 ngan don lang hang ta. Tuinya rai burom nong yuk pa. Buram long yang ukpa bat ya ukun bayu masim bakut kumbana dumenegam mentaba junam kanlam syabam jukum amen amen. Tan ya duai. Ko pa jingi bahap neng nyai ngo yemi ha kan ka sngi ka bakoi ka bakentang ka balang ka sabatan. Ka buram ba ka jingi ro ka jingi baro ka long syami oblai obala tha obala penlong yangi kopni ka mangilong. Pendap yangi ro mon sim jong me ka ba syakri yemi ha kan sngi. Awi jing syakri jongi yemi ha kan sngi ka no ba ptiang hon ka mat jong me. Kerkhui ka ni ka balang ha ni hanong po. Kerkhui para bangai jingi baro ha kan sngi ka ba syakri yami oblai ha ki jong ki ying ki sam ki jong ki. Pendap mami yaki ro mon sim jong me. Terus ngau ki ni ki jing duai ki jongi na ba ki ni pan teng tiang tam jong Jisu. Amen. Ko abanai ku beli sabatan biasa sien pat. Ipi kinong sengap baro. Kentup iki para banget, iki para lok, iki para jor. Bai sengap lengba ke YouTube channel bat ke lengba ke Facebook. Kong siap ko abanai ngu yo beli nong bu nong tau. Lo dan dekat lambat ngi. Niki
singi belalit no ado dapoi kini ke singi sabatan. But ban sedang ke jeseng jungi inya paish ki kot jeng rai ke number ko ba South Park hat khandai. Kem haki kula Yesus lim jonga leng bagi bang juga kisah wahaga buram haki bajang tamengan yan rai yang kem haki kula jong utrai. Dagang tin ba em ublengan jabaro yang skema ki kula jang utrai yang skema ki kula runang pelem utrai. Kublai sabatan. Ia kajing polis dang la shim na ke kitab Exodus ke lenong ke bapra ke dekat ke bakhandai bat ke bashpo. Bat Moses ula ong ha uparo to yo kani ke buram halor jonga hamar kano kapor bangan kerpat na ke benta jong me bat na ke benta ki syakri jong me bat na ke benta ki breu jong me ya kaban penduk no yakini ki jakot na mehi bat na kayeng jong meru makin long satang kata kawa ute ulaong lasai bat ulaong to kan long kat bakum gaktin jong me mameniyo tip ba omdon unuru ubakum utrai ublai jongi angets kem ba inong kren insapen syai halor kani kajing polis dang jongi to ngini prem khle bangin duai au blai kupa jongi bahab neng jisube niwan man aingu eme atrai amta kajing le bha jong me me ai padingi sei sen pa atrai kani kesngi ba khoi ba kantang jong me ka sabaton lamba katayo ko balit no hakabang layo kamet ka basyad bakot mil angi kapor bat kabor bangilala ban pendep kam gi jam atrai bat sai sen mila la ban poi biang ngi kumne mangin wan mangin syong that
haktin ke jong me atrai begini ro bat burom ya me kuble shibun ablay kini ki baro ikan ma banduai nam taki para bangai jong baro ki badan keleng saudang setelak ke pertai hukum kini ke por atrai haba ngiya lembah ke jing jiswe ni ai ti lo ke jing im jongi shek santi baklan bor ke jong me tok ner ti jong me try lo jing wei pi wei bar kham tam ma try ngi kerpat musim ko jong me bandon kal bat ngi lomba kani gas ngi bar kham tam ka bing dang yo sngo nakaktin ke jong me lengba syakri ujong me atry maduai amta syakri jong me wan ai bor u try bala ban ai ngi khubor ko ba dan kam kepadai nam ta kajingim jongi wei pi wei ne bered du behe ngaduai du kham tam nam ta ki nong sngap hakni ka por but jisube ai bor ngi wei pi wei ka bengi asngo ektin jome bengila ban sngo tho kham tam bengila ban ban kam me ka ha ka jingim ba man la ka sngi sngo atrai ne khot ka pat ka bered mar nga panik ne teng mi jisukes belong nam penem banong suspa jongi menta ba shodu bom jukot chu amen Hakni kapor in khot i kong dei fi pangin duai na nakabenta ki jing aingo. Tungin ya rai jingker ku na blengi yo. Jingker ku na blengi yo. Tungin aingo ya Tongin duai. Kok pa jungi babnang ni kapor ngi ai ngo yeme na benta kani kasingi sabaton kaba itenat bat ba pernai. Kublai shibon mela pendapan biang ingi halakasngi bat to kerku ablai yakini kijing ai ngo bangilau wan yalam yeme bangila ban priang ya ka gospel jome shakiwe ki bampat tip yame atrai map ki pot mangkan jungi pensosi eme berabor ipan hak teng jisu nang pem jungi mentaba halakarta amen Madakani kapor nginum yo shu ya kajing roi padeng kajongi handrai ngin yo kajing roi kerpang kaban ai hingi da ikong dei fi blat Tried in vain for 12 long years of pain. It's proof that there is nothing they can do. But I've heard somebody say there's a healer on the way. Somehow I have to press my way through. I've gotta get to Jesus. Get to Jesus. I know He is the answer to my need. Bring Him all my problems. Only He can solve them. Mend the broken pieces. Gotta get to Jesus. When my world is torn apart, there is healing in my heart. I really don't know
broken pieces, all these broken pieces, gonna get to Jesus. Kau benai kublai ye kong Davy, benta to kecing roi keba kecing mut sikat daya, to blai nangker kuy api, kat ba piaro yo blai lengba kasap keba blai ulai api. But anam Islam show ngin ai no rapor si nangker ni jungi I pastor LL Waklang. Hari ni ke sengi ngapdiang sobhai pi barok ki para benget bat ki perlok ki basngap bat ki bepet ya kini khubor hai kini sengi ka bokoi ka bakentang ka balong kesabatan ka bau bleu ai ngi ban syakri bat man mani ya blei hai kini sengi ngakwa ban ya sam bat pi ya khubor utrai ling bau Moses hau paru ban pelaj no ki priu ki jong o ban lech chakari ki jikular ban lech ban syakri ya blei yang kena pulih bat ngam menta Exodus kan nong ka nyau ka khot ka nyau ka hom ni Moses la dan prophet nam ka arta bat Aaron la dan prophet nam ka arta menba kila kran hau paru kila rangba ba kini ki arngot sipara hang ni ka khot ka baning kong pada Exodus nyau iwe ka ong ni bat fry la ong hau Moses akmi ngan penong blai ya me ha khwat paru Bar ya orang tu men jong me ngan sa penlong ya noy thu lupa jong me bat ke Miriam ru ke ni trelang bat ki nganget ba ke ni ke tien ka bangia pulih hang ni ka ya thu engi ba ka yeng ka sam ki trelang na banta oblai ke trei bat syakri ya oblai da ka bor jong ki barok ke trei bat syakri ya oblai te ha ke ni ka por nga kwa ban ya phai ke ni ka por ha keketian ke jong oblai ha ka bangine pule la singine pule susu ya kani ka banta kumta Moses bat Aaron ke lech ban yang hakmat jong upharo kumba utrai ula kran ha Moses ong lech ban ya kran nan lech ban yang ban kran ha pharo yang ine pule kani ka balabu jingin mau Exodus kan nong basan ger khot iwe hidu lai ka ong kumne Moses bat Aaron hakmat upharo di hadian kata Moses bat Aaron ke lech hapo bat kile thu hau pharo kumni ong try bo play jong ki Israel to play no ki pai ba jonga ba ken yo rakhi ki jing kawai niam yanga ha kari khlau bat pharo lo ong ya try long long way bangan kongu manga ya ga tien jong u ya ga play no ki Israel ya try ngami tho bat ki Israel nganam play no ken Kiti kilai thu ublai jong ki Hebrew ulai syambat ngi to sya bangin net ngi kerpat ya me lais ngi nanti je kata ger khlau bangin yo knya ai ngo how try ba ublai jongi yo ba on penhap halor jongi da ka jingyap them lani da kawait lam Moses bat waron kilai thu paru ong lada people like no ngi ngin let ban mani yo ublai jongi lada people like ublai te no hangi halor jong ki no Egypt da ka jingyap them bat da kawai lam henry ublay lo jiet ban pha da ke da ke jingyap tham ha kinong Egypt ha jaka kawai lam hang ni de ban so tho ki khlam ban ke jingyap tham ki dei ki ba ublay wan ra ban tenjo lane ban pendo khado ki brio lane ban pen sitam khado ya ki brio ki bam snap ya ka tien ka jong o lada ngim snap ya ka tien ka jong ublay wan ra da kita ke jingyap tham Yau paru namar bom singap bom kongo tin ke jong bale blay ban pelaj no ya ki kun Israel ban net chakari ki jingkular u blay lo pha dagi dagi khlam ha karu Egypt parok kawai mdai tang ha ki ying ki jong paro rei ki no Egypt parok kawai u blay lo pha da ki khlam namar bakim kongo namar bau paro sim la pelaj ki kun Israel ki chakri ban chakri u blay hari khlam ban net chakari ki jingkular u blay lo pha kan no tri ki khlam ngai baro anangi ngiatep
ublei pha shipho tali khlam ha kar Egypt lengba ka ktin ka jong Moses ka khlam ka baning kong ka ongkom nong khlam baning kong ublei la pen kelas nam yaki paro jong kar Egypt bat kala long ka chik ihutong dai ne am nang ta ka ba ar la pha ki chikot ka ba lai la pha ki jenren la pen kala jenren na ka domet ka ba saw boy ki skan ka ba san ka ching yap khlam ki mrat ka ban riu ka ching pang ki to jaw ka ban nyaw ka ching sho do priya bujur ka ba phra ka ba sho da ki puj ka ba khandai ka ching dum tliu bat ka ba shipho ka ching pen yap ki khon ning kong rei nganam kran ni ki khlam paro shipho tli rei ngine kran tang ka wei ka khlam bat kata ka khlam ka de ka khlam ka ba ar ka ba bo ching kan mau ha ki Exodus kal nong ka ba phra ka khot ka baning kong hadu ka ba khat san ya ka bang la ai kerteng sashimit bat ki chakot sashimit bat ki chakot yang ini pulih ter nadu ka khot ka baning kong kal nong ba phra hadu ka khot ka ba khat san ya ka bang la phia ki lai banta ngine pulih ka banta ka baning kong ka banta ka ba ar bat ka banta ka ba lai bat shua begini pulih ka ni to ngine penam ki klik hajing duai ublai upa jangi bahab neng pendap yang ngarong mon sim jong me bangla bania sam ke tin ke jong me ha kini ke sngi ai ba tin ke jong me ha kini ke sngi kan long ke jingker khu da banta ki briu ki jong me da banta ki khon ki jong me ki basngap bar skor ha kini ke balang hang ni hanong po bat kom joro bat ki para bangi jongi ki ba pet ni khubor bat ki basngap ya ke tin ke jong me ha kini ke sngi ki jing duai ki jonga ma bi ki pop kerang kang chi paro na ba kini pa nak teng thiang tam jong Jisu amen ka khubor ka bone sam ka diga klam ka baar ka bala pha ublei de ki jakot ka bangala ai kerteng sashimit bat ki jakot balai ai kerteng sashimit bat ki jakot ngin sai pulih sibet balai upharu ukwa ban sa sashimit bat ki jakot yang ngine phai bat nga ngine pulih menta ngan kren ni kini ki lai tuli ki mat ki bakong san ki bangala bo bat ka mat ka baning kong ka bane sam bat phi ka long Exodus ka nong ka ba phra ka khot ka baning kong hadu banyo ka mat ka baning kong ka ba hadien ba Moses bat Aaron ki la kren nak mat jong pharo bat ba la pha ka klam ka ba ar ka ba la pha de ki jakot long ba ka mat ka baning kong ka bangala bo ka long ba ka jing sngaw la not la de jing sngaw pisa la de jing sngaw bom sngaw suk ka jong pharo bat ki bri ki jong u ya ki blai ki jong ki blai ki jong ki nong Egypt ki penlong blai ya no ki penlong blai ki nyau ba ki jakot ki dei kita ki bakhot la ni ki bakentang ki jong ki penlong blai ya kini ki jakot la nyau ba ki long ki bakentang ki mla ban penyap ya ki di yang ini pulih la se hang ni hadien ka klam ka baning kong kelnong ka banyau khot ba arfusan kong kum ni Exodus nyau arfusan kong kum ni ti la pendap nyau sngi nadu bau tra la sho ya ta kawa la sho la pen kelas na mi kawa la dap nyau sngi badu blai wang ha khot baning kong kelnong ka ba phra khot baning kong hadu banyau ong kum ni anda ba la let bala yang khmat jong pharo la ji ayu Moses bad Aaron ki la yang khmat jong pharo ka khot baning kong yang ini pulih dia try lo kren ho Moses to let chow pharo to ong ro u kum ni ong try to plait no ki pat ba jonga bagani shakri yanga dia la da mem tre ban plait no ki hakmi ngan sho ki phang jong mi baro da ki jakot bat kata kawa akan boy da ki jakot hawa boy da ki jakot ki ban skill kini rong ha po yeng jong me na kiwa kini boy kiwa nang tai pen mi ki jakot ki wa hadu bala dap ki pong ki wa de ki jakot nang ta bat kin kiu ha ki yeng ki sem ki jong ki kini rong spo yeng jong pharo bat kamera thia jong me bat halor ki jing thia jong me bat ha po yeng ki shakri jong me bat halor ki bri jong me de bat sha ki jaka shet pu jong me bat sha ki pu im jong me ru kita ki jakot kin ya rusit halor jong me bat halor ki bri jong me bat halor ki shakri jong me baro rusit ki jakot halor ki briu baro ha ki yeng ki sem ha ki kiushet kiutiu ha ki pliang cha pliang do ha ki jing bam jing di baro ha ki jaga thia ha ki jaga songkai baro ha ki phalau ha ki yeng ki sem kat chabalek dap ki jakot sudah kalong ka bala wit shisha rai yang ini pulih badu try ka dekat basan badu try ulale you badu try la grand how Moses udah ong how Aaron tu kner ya la kakti balau ding du halor kita ki wa bad halor kita ki wa duit bad halor kita ki pung de to pen mi ya ki jakot halor kiri Egypt
halor kari Egypt diu aron nak ner yala kakti halor kita ki kari Egypt bat ki jakot kilai mi bat kilai telup ya kari Egypt kita kenong lek bertong ru kilai kumjo da ki jing lek mentor jongki bat kilai penmi ya ki jakot halor kari Egypt ublai ong la da phim pelat ngan pha ai kari khlam ko baar da ki jakot bagen dia rong kina mi ki haki wa ken boy da ki jakot haki ying ki sem haki jakaputa baro da dap da ki jakot sudah haka ying jong ki nong Egypt haka ying jong usiem pharo haka kamera thia kamera shat jakaba baro dap ki jakot bat kini kinong lek bertong ru ki penmi jakot henry kimla pada ban penduk ya ki jakot kimla ban penduk ki jakot kabas ngopela dei tango ble bala ban penduk dei tango ble bala ban penmi hot kinong lek bertong kila ban penmi henry kinom la ban penduk dei tango ble bo em bala ban penduk bala ban penmi bala ban penduk ban penyap kino Egypt kim trek ban penyap namar baki nyau baki long ka jakot ka long ka bakentang lani ka bakhut lani blai ka baki ki yamani ka blai ka baki ki mani o blai ba emo pha da ki blai jong kino Egypt ki baki ki mani ki baki nyau kentang ban nyau khut ki jakot hado baki ki ba mani ki kalalong bakin isi ya kita ki blai ki jong ki bakin kinam so tanat kita ki blai ki jong ki kani gede ka basisha bagi nong Egypt hado pak hado kila sungya kita gi play jongki kila le yu kila fa khot no yano yau Aaron bat yau Moses ki fa khot ya ki ong ale namar ngila sungya ya kini ki jakot wala ki dei ki bangi ngi yau kentang ya ki wala ki dei ki bangi ngi mani ya ki rang ngila sungya namar kila rong hayeng kila thia bat ngi kila syong bat ngi ngim so tanat syo ya ki kumno na pdeng jongi là đầu blei trong nghi wan shong wan sa ban nghi siêu kum no ngi so hon ne ngi so nya ne là da ngim long ki bariu blei ngim long ki ba ye jau blei ngi nom so tanat ba blei trong nghi un shong un sa hayeng trong nghi ko ma long ki no Egypt namar blei ki mani ki ko ngo ki nget ki dem yo tau blei trong ki blei ki trong ki jakoi henry anda ba ki la shong ki la sa ki la so nya namar ba ki la rong lo da ki khiu ja khiu do ki trong ki la rong lo kam ra thia ki trong ki là đầu blei trong phi bật trong hào đó là cái riêng cái trong nghi ngàn ông nghe phi cần long cái chính cật khu mình bảo Joseph ở blei là đó là cái làm Joseph là long cái chính cật khu giàu Joseph hari Egypt mình bảo cái jakot cái là rong là cái jakat thia jakat song cái trong kỳ cái là long penban cái chính isi cái trong kỳ ya kini cái blei cái trong kỳ namar ba kini cái blei cái trong kỳ kim đây cái blei cái shisha cái em cái bon ra cái chính cật khu kỳ đây cái bon ra tăng cái chính bom ngeu suk hay cái mình sim cái trong kỳ Pharaoh los ngeu la not namar ki jakot ula phakot yo Moses bat waron angali to pen to kerpat yo ble jong me ba on be an ho la ne pendu no ye kini ki jakot ki briu ki haban wat kita ki nong yarap ki briu ki bom ru ble ha ko ki skin ki sawat ye ta ki briu ki jong ble ban yarap ye ki ha ka to ko por jong Moses dang la ban yarap re ki por jong ngi na ba poi kita ki nyau ta di ki klam ki bo ble um the la na phikot ye ki briu ki jong ble ban yarap ye phiro mla sho namar ka lat jong jing snai kala kot mlasho ban yarap tira ta kadau menta ka de por bangi lani kita ki bri ki babri blai ki de ban wat yau blai mangi ki bri ro ki blai ye yau blai ki de ban nang kala ba mod shusho ban penjana shusho ilade ha ki jing ya de ki jongi baru blai la si la dang ngi la le persha yau blai la dang la le kano no kam ka basniu kata ka kam ka basniu kadam ajing sok yangi kanono ka benta ka bangi le persha yo blai kanom ajing sok ngi ka penlong ngi bangi ngin kurslai bangin perkhat ngine kan mau ya kita ki jingle ki jongi ki bapan sosi yo blai hang ni ngakwa ban ya sabat phi sakwai ka benta lani ka jingli ka bang ngakwa ban kali na phi hato phila ne em ban shong bat ki jakot hato phila ne ban shong ginong Egypt ki ken baki ki dei ki bakentang ki blei ki jong ki baki ki nyau khut ye ki re hado bala shong slam kita ki blei thau ki jong ki la pen sngew ken jing ye ki la pen sngew bata ye ki baki ki blei jong ki lawan rong ha yeng jong ki nganget la do blei jong a bdeu piwan rong ha ka yeng ka do no jong i ngin sngew ya ka jing suk bakan jaman sim nginom sngew ngia nginom sngew that namar hagoi ki sngi sai kan do yo blei jong i ngin siong chilan ter ka jing imi jong i bangi nginom so that yo blei jong i re la da kita ki blei thau ki le yu ki rong ki shong ha ki yeng ki jong kita ki bri ki ba mani ye ki ngani tho pi ha ba khadu ki sngew ngia ki ba bon ki bri ki le brat no ki blei thau ki jong ki
Uparo bar ki brio jong u. Ngim tep kat no ki em ki shong ki sa bar kini ki jakot kat no sngi. Rengangai kin don dagi sngi ki ba ki hap ane shong bar kini ki jakot. Namar bau bleu la pha kini ka klam halar jong ki. Uparo los ngeu ngia ya kini ki blei jong ki bra penuit bar ki lepan jenjar ki hakil yang baro langsung ngia. Kum taru ka pop jongi bar kicing le basniu jongi kicing le persya jongi yo blei ka penuit ka pen salia ya ki priu ki jong u lada ki priu ki jong u ki it ban buat yo blei wat kitu ki priu ki basniu onda ba ki le pop ki sngosi wat kitu ki priu ki basniu ro herka no tam ki priu ki jong blei ki ban sngosi haba ki le pop u pharo ru las sngosi haba ki ni ki blei jongki ki lawan rong ki lawan shong lapan sngo ngia yo pharo reyang ina pulih ndiat haga ni ka mat ka baningkong ka ong kum ne ngitep bangi ngilong na ublay yo anes ningkong yo anes kel nong basan khot khan dai ong kum ni ngitep bangi long na ublay bat ba ka perthai baro ka ga thia khop ha po tau bosniu ka bot ngi ya so tanat ngi em ban sa bak ni ka perthai ka pop ka bosniu ngi kwa ban shong ban sa bak ni ka perthai henry wala ngitep bangi ngilong na ublay wala ngitep bangi don ublay ba em ngidang ye shong ye sa ko ki para ki jonga ki para ngai bat ki parlok lada ngidang ya shong ya sa rengkat bat kini partai bat ki pop ngile pop bat kata ka basniu ngi em lang bat kata ka basniu gabamut ngi le lang ya ta ka basniu gabamut kan ni tho ip kanom ajing sok ip badenga kanom ajing sok ip badenga ngitip ba ka pop ka don saudong jongi ngitip ba ka pop ka don saudong ka keringi henrai ngi de ban i jau play bangin lat ni ki pop ka pop jong wei teng teng ka pop jong wei briu ka ta nên em họ khi bờ buôn khi khép khi cái pop trong quê cái tạ vậy khi bờ buôn rồi pop trong Adam cái em cái tạ cái pateng trong khi brio paro hado menta ni em ha cái pop cái trong akhan cái tạ cái con Israel paro cái pop cái trong paro bom pelat no cái con xem là pelat no cái con Israel cái tạ cái non Egypt paro cái pop trong ni hayeng hasem cái tạ cái long yeng long sem cái trong ni ladang ile pop persya yau play yang ile phai ya kini benta ka ba ahar ka benta ya ka pop omla bante la kam do brio phot ni de ban pan bor do play ni de ban pan ya ta jing yarap ka chong play bangila bante la kam la ni ban kiar na ta ka pop da ka ta ka bor ka chong play da la ding ni omla ni nom job dai do play bo pen sai bor ngi la ban job ladang in phai ha kini ka benta don ki beri ki ba sai khoi la de o ngam chu le pop o nga sngo khoi nga sngo hok ya la de dengan ne tho ip ki don ki banta ki bangi dei ki bangi le ka ba dei ki don ki banta ki bangi le ka bom dei na ta ka daw ngim la ban ong bangi long ki ba khoi la ne nga long ba hok hala ka don hot don ta khan diat e ki priu ha ka bible ki ba la yo ma ya ta ka jing ai ki jong oblay ba ki long chi sha ki priu ki ba hok ba ki ba khoi ka don jong ki proverb kal nong ba arpho khot ba khan dai we yu bala ban ong ngala pen long khoi ya la ka don hot ngalong khoi na ka pop mla ban pen khoi ka pop mano lai tangu Jesus Christ lai tangu blay jong hi ban pen khoi ka pop nangi om don bala pen khoi ngim la ban te la kam la ne ban pen khoi ya ta ka pop dala di ya la di ra ki jing pen khoi de ki jing la ba mut ka jong hi jing phai jong hi show blay ba blay ule yu uma ba pen khoi ki pop ki jong hi ka pop ka ta ya baro rom lai si phau bat ar pulai kumbala tho om don ba hok em om don we ru namar baro kila le pop kila du la ne e ka buram ke jong play baro kila le pop kila du la no e ka buram ke jong play baro namar baro kila le pop nadu adam hadu ka em hadu hangi menta nya ba ta ka pop ngila le pop ka penyak lat yau nong pop nanu nau play kapan yak lat yang nong pop no play ladangi le pop u play wong ka pop hi kapan yak lat yang ngap re pi no play u paru le pop yo play bala pan yak lat no ya kijing ya dei jong u bat u play wa khan u le pop bala pan yak lat no kijing ya dei jong u bat u play ladangi ro ngi le pop on pan yak lat no ngi kijing ya dei jong ngi na u play la bo jing ma ga ni hau isaya san phun dai ar ko ong kum ni re kijing bom hok jong pi kila panyak lat no rapleng jong pi bat ublay jong pi bat ka pop jong pi kila ka ya ka khmat jong u na pi kat ba unom sngeu la panyak lat no da ki pop ki jong ngi nangi bat ublay ngi pria janga ya la di na ublay la da ngi la pop ya ublay la da ngi la pop ya ublay
ngi pan khlat ya ledi dina ka dau pharo ula yu ula em ka ching em ka jar namar balai namar baki u pharo shim na ko ngo ya ka tien ka jong u briu u jong u blai ba u blai la pha te la da mangap no phiro la da ngilandat ya ka tien ki ba u blai la kran ba lo hika ya ngap de phi ngan ni tho ba kita ki pop ki bangi le la pan ya khlat no ya nga ya phi na u blai ta ngine phai no menta pada sekamat ka baar ka jing bakla jiet ka jong u pharo ka jing jiet ba bakla la ni ka jing bakla jiet ka jong pharo ka bla bu jing ma exodus ka ni ka khlam ka baar exodus ka nong ka ba pra khot ba pra si phau ka ni ka bande ke dei banta ka baar ka bangala phia ka banta ban kong ka dei iwe hadu nyau ka bangilai kran ba kumno ki jakot ki la rong ki la pan jar yaw pharo re banta pa de anda ba u la khot yaw Moses anda ba pharo la khot yaw Moses ong wan ni kan do inga be no kini ki jakot dan ni pendo no kini ki jakot henre ka ka ba chia ha kini ki khot ka long ba ka ba jing bakla ka jing jiet ka jong u jong pharo la ni ka jing jiet la ni ka jing bakla jong ka jing jiet jong u yaw bang ni pule ha kini ka por ka mat ka ba ar sap ni pule ka khot ka ba phra on the kum chao pharo la khot yaw Moses bat yaw Aaron bal ong ko to kerpat yaw try ba on shim no ya kini ki jakot nanga bat na ki brio jonga dengan sapelaj no yaw tau pat ba kin yo kenya how try bat Moses kini kemat ka banga ngashim na kini ka banta kamat pedeng yang ini pule bat Moses la ong how pharo to yo kini ka buram halor jonga hamar kanu ke por bangan kerpat na benta jong me Moses yaw pharo hadu ke por me kwa yang ban kerpat na benta jong me bat na benta ki syakri jong me bat na benta ki brio jong me yang ban pendo no ikini ki jakot na me hi bat na ying jong me ru bakin long satang hakiwa lano me kwa sanga bai ke khot ba chi phau kong kum ni util long la sai ba long tu kan long karbukum ka kitien ke jong me uparo la jet ban ong la sai mdai menta bandai manga dengan ong yaw Moses ngong Moses pendo no menta hi kerpat de blai jong me menta hi re pharo pa de le yu wong la sai kani ge mat padeng ka banga na sim bau pharo kwa ban sa sashimiet la ne ban ne shong ban kita ge ko sashimiet wong la sai sapendo no la sai mdai menta nalor bolong ngia kita gi jakot nalor bolong ngia kita gi blai jongki bagi rong hagi yang gi jongki re ong to ai por nga bangan sa sai sashimiet bat gi jakot ukwa ban shong sashimiet bat gi jakot lada mangi we pi we dan ngi don tang ka we gi jakot to ngilai kencing re la pendap bat jaka bam bat jaka shat bat jaka shong jaka sa paro hado bagi nong Egypt kila sungia kita gi blai jongki hang ni pen ban pharo jing bakla jong nong bau lo bakla ban jit wong pen ban la sai bau jenjar sashimiet hadu la sai ban shong ba kita gi jakot util ong la sai bol ong to kan nong kat bukum ka tien jong me Moses ba meni otiep ba amdon uno no ru ba kum try u blai jongi kade ba sngo tanat Moses wong ba kib nong Egypt kede ban tep ba amdon wei pat u blai ba nging syakri bat ngimani tina kata kadau u pharo pada bakla jiet jika ban ong kerpat na menta pendo na menta henry la le yu la ong sha yang ngin sa sashimiet la ne sa pendo na la shai ngai ba sashimiet ro kan nong ka jing bom so tanat ka jing bakla ban jiet ka jong pharo ka le yu ka pan long ya ki bri ro bakin jenjar ka jing thrang u pharo ban laj no ki jakot reu dang kwa pada ban sa sashimiet nalor baulos ngau sitom na benta namar kita gi jakot ula kerpat yaw Moses bad yaw Aaron ban kerpat yaw blay try jong ki ban ship no kita gi jakot nanga ban pendo no na ki brio jonga ban negeri jonga ban pelaj no ki brio ki jonga baro na kini gi jakot henry upharo pada le yu ko abat sa sashimiet thia mangi se abat do thli tang bot do thli ro chimiet ha jik thia nong kom do sma do thli bot o chimiet ka jakot do sma jakot mdei tang ka we ka jakot
ki babon jat ki jat jakot ublei pha ki mi lot ki jat jakot baro bat so khro bat ujar ngam bat ba ei bat khot ublei pha ye kini ki jakot bat pharo ulakwa ban ulakot gerpat ban khot gerpat daladi ha ublei ru usngeu jaburam nang tau le yu lakot yo Moses bat Aaron ladau pharo khot gerpat yo ublei jong ki Israel ule yu penjak buram ya ladi bor pen I ba ublei ba ki sakri lani ki blei ki ba ki sakri kim dor bor ban yarap yau pharo lani ya ki briu ki jong kum tau ha ban khot yau Moses ban pelat ya kini ki jakot ban be no kini jakot Moses sau tanat ka ba Moses ong jiet mami lano mi kwa ban lat na kini ki jakot ong Moses sau pharo lano mi kwa ban lat no kini ki jakot rồi ong la sha ka jingjiat jong pharo ka long ka babakla Moses ula ong hau pharo ha kanu ka por bangan kerpat ula de ban ong menta henry ula ong la sha ka long ka basngau si ka jingjiat bakla jong ngiro ha kini gisngi ngi bo teng ban jiat yau blai ngi bo teng ban kla ka bomot ngi bo teng namar balai bangida sau bang ha kini ka pop leseu pharo walau ikan jingi ki jakoi walau sngiau si walau sngiau yun rei dong kwa ban shong hi ba ka pop kwa ban pen jam lani ban IT la de ban kongo ya ki jingkren ka jong oblai mangiru ngi le komjo ha kini gisngi ngi kwa ban ya shong sa chimiet bat ka pop ngi kwa ban ya milai lang sa sipor bat ka pop ngi kwa ban ya shong ban ya le ya kata ka pop na ta ka daw ngim kwa ban pha jo bulai ngim kwa ban kala ba mot ngim kwa ban kala ka ba mot sa chimiet bat ka pop ka jongi sa chimiet ong pharo nga kwa ban sa bat ki jokot ki jonga sa chimiet ngiro ngi kwa sa sipor ngi ong ai por trai ngi ngidang buon ka por ngidang don ka por kerha ngidang samla lane ngidang biang ka por ngar empat temen than re ngadang klan ngadang kwa ngadang khian re ngim tep lano kata ka bakut jongi kan poi na ta ka daw ngim dei ban shim bangi ngila ban sa kelah hadien lane ngi sale e kamon ka jong play hadien habot henry ka por ka dei jingjiat Moses terwa ong lano mi kwa mentar ong le mentar mi kwa la shai ong le la shai henry ki jingjiat ka dei ka jongi ublei ai ngi ta ka bor jong ka jing ublei jong phi wa jonga wa ngi ta ka bor bangi ngin jet langin don ka pop ne ngin ino ai ka pop mdei ban bo teng ka jing bo teng jongi ka ra ya ka jing million ka basniu ka jing bo teng ban kla ba mot kanang penlong yang ngi bangin le susuk ya kata ka pop ka jongi ublei ai lat yang ngi lano bangin pediang ya ublei jongi kum unong pen em bat unong suspa jongi hajing shau pharo la de ban pediang ya ka jing ajing mot ka jong Moses lano phikwa menta lan ne lano reu pharo jiet baun yai sa bat kita ki jakot sashimit manga ban ma phiru ngi jiet bangin yai sa bat ka pop ka jongi sashipor lada ngiai sa sashipor lada wan ka por ka bakut kansan ngani tho e phi nginom don por ban kala ka bomot gar khat ka basipau ka banga ngala bo hang ni ka long basashimit bat ki jakot upharo ulale yu la jiet ban shong ban kita ki jakot wala kila pen wit yu honre jiet ban pen I yau Moses ban pen I bangala ban shong ban ka pop ngala ban shong ban kita ki blai ki jonga mangam no phiru ngila ban ong ngila ban le ka pop ki jongi ngila ban yai le ka pop ki jongi hagi ni ngi ki bangi em ki prieu ki em hani ka porthai ka badap ki othia bat ka porthai ki othia ha ta ka jing sneo ki shong ba ta ka jing sneo kim sneo khuslai la ni kim sneo pop show namar balai bala million kila pen million ya la de ban le yu ban le sneo mangaru ka jo ma phiru ka jo la da ngi pen million ban le sneo ka ta ka jing million ban le sneo ka penlong yang ngi bangi ngin sneo ba ka ta ka jing sneo jongi kam dei ka ba sneo la ni ka ta ka jing le sneo jongi kam dei ka ba sneo upharoru usngeu kumta penban upharo udang kwa ban sa chimiet sa kawai kamiet bat ki jakot nalor bala songia ki jakot nalor ba ulas ngau patai ulah khat yo Moses bat waran ban penduk no ki jakot ngiru iso tho bangidon ki pop ki jongi bat ngidange kwa ban ai sa ki pop ki jongi walau blai jongi wi khat ngi upharo
ya ta ke jing bom so tana de jong u ban shong ba kita ke jakot rồi diệt wong ai sa yang là ne ai yang ngi bangin sa ba ke jakot sa chimit la da mangap no phi ngi diệt ban nong ta na poi kita ko por ka ba ani thoi phi kan wara ke jing nang ta sagani ko wei ka mat ka banta ngiro ngi yat ya ka pop jong ngi ngi ai le ka pop hang ni la bu jing ma artimoti pe kan nong ka balai hang to ka kren sapang ki priu ki bom riu play ki priu ki bom ye jau play ki sngi ki ba khado rengan shim mi gani ko khat ba sa ko ong ni ki ba ye ya ke jing so ba bani ka ba ye jau play ha ki sngi ki ba khado ki priu kin ye ki jing so ba ka ba mut kin le ka pop ki jong ki kat ba ki mon kin la sko ba kat ba ki mon kin klet no bat ye jau play shua bo jisun wan kini kin jia bat shua bo jisun the ta kin nyau ki klam ki tap jing pau kini kin jia bagi priu kin klet kin nom ye jau play kin lek jala ki jong ki lenti bat kin lek la ki jong ki mon ki jong ki namar balai ki priu ki ko aban sa bat ka pop ki priu ki ko aban sa bat ka pop uparo ko aban sa se chimiet bat ki jokot mangiru ki priu ngi ong ngi dang bon ka por ngin sa sipor ngin sa klaba mot dal kham rang ba la ni kham temen wadam ai ba katakan long bangi ngin jit la da ngi ba klaban jit kan wara ke jing na banta jongi pan phai show blay ngam pat la banta don ki bri ki ong ngam pat la banta ngam pat la ban yo ya kata ka ba nga kwa ngan yo shwai ka ba nga kwa hadin ka tangan sa kala ka ba mot ngan kamai spa shwa nang tangan sa wan long niam hadin ngan le shwai ka ni ngan le shwai ka tai nang tangan sa shakri yo blay kata ka long ka ba bakla ngide ban shakri yo blay bat ki baro blay sa ai lang tam hapi baranga don pada ki baong habang ile yalap kum tu ki bru ki ong kum no ngarang bo mun sim mun krana ka don hut ka jonga on na bo mun sim jong blai wa krana don hut jonga ha to por ngan sakla ba mot kaniru kalong ka ba bakla kani thu ep kalong ka ba bakla ngi don sibon ki da ban ai ban ong ba ngam pat kloi man ta ngi don sibon ki da ban ai so blai ngi don sibon ki da ban ye thu bangim pat kloi ban penia so eladi bat ublay la ne ban IT eladi so ublay to nganget ka to ka banta wat nam shong bat ka pop wat nam sa bat ka pop wat tang simit ro kala ka bomot man la sngi bangin yo ai ta jing pun khoi ke jong Jesus Christ ngin yo ai ta jing su spa ka barap biang ke jong ngi de ban kala bomot ngi le pop ngi de ban kala bomot ngi de ban pha so ublay ban duwai ban pan ba no ublay nado kibaret hadu ki bahe nado ki postor hadu ki khot balang ngi de ban kala ka bomot man la gasngi nginom ap manongo sakla la shai sakla la shisngi kata penong ngi ki babu teng padan ha babu teng ha bawan ki jing ba ki jing yap ki bakan san ha bawan ki jing kalat jong jing snei ha bawan kalat jong jing snei kan kut no ngan ni thu ip nginom la sho ban kala ka bomot yang ni pada ngi phai man ta si kamat ka balai balabu jing ma exodus ka bangla phia ne phra kalanong ka khot ba shipo du khan san yan ne pe yang ni ka banta ka ba khadu ka jing ya dei ke jing bakla banjit ke jong pharo jayu ha kini ki khot yang ina pule da ki tien jong u la rai ya ke jing jong u da ki tien jong pharo la rai ke jing ke jong u da ki tien jong ngi ke bangi ngi kran la rai ke jing jong ngi da ki jing le jong ngi la rai ke jing ke jong ngi da ki jing le ke jong ngi kajing rai babakla jong upharo kakta ya baro ha Egypt kajing rai babakla jonga kakta ya kajing im jonga baro shilantet kajing rai babakla jong pa jong yeng kakta ya yeng kasem baro gawe kajing rai babakla jong kino lam ha im lang salang kakta ya im lang salang baro gawe kajing rai ban jit ban buat yau blai ladang ngim rai ban jit ban buat yau blai woodward kan kata ke jing im ke jongi silanter ke jing im ke jongi lada ngile pop ka kata tip ya kane bah bangi le pop persya yo blai ka kata ke jing im ke jongi haki por ki banwan ngi kan mau gitu ki pop ki bangi ngile nganget bau blai ma ki pop ki jongi hinrei ya ka ke ba ngile ya kata ngi kan mau sap ni pule kan khot kan ni ka mat ka balai bat ka ba khado kan khot ba khat wei hadu khat san ko ngum ni bat kita ki jakot kin ya lek no na mi bạn là cái yeng trong mê bạn là cái shakri trong mê bạn là cái priya trong mê kin long satang ha kata kawa ha kawa ayu kawa Nile
kawa Nile hari Egypt kabaki ki nyau ba kata kawa kadi kawa kaba kentang kaba kuat kaba ki mane to ngini phai se khat khat ar tiu Moses bat Aaron ki lai lek no nak mat pharo bat Moses la karpat e hau trai namar kita ki jakot ya ki bala la wan lam hau pharo bat trai la le et ya ulale kat bakum ga ktian Moses kita ki jakot te ki lai yap no na ki ying bat na ki snong ru bat na ki lengkha de ti ka bakhat sao ti ki lai penlang ya ki ha ki jaka kumta kata kari kala iutung henrei uparo ula yui baula yolat ula pen ela kadonot but shem la shashkori ki kumba utrau la ong ngapa kani kabat kabar onda haba u Moses but Aaron kilal mi no anak mat uparo kila karpat hau blay but onda haba poi kumla shai bau paro la ya tialang bagi jakot sashimit onda poi kumla shai blay la pendu no gi jakot bar kilai yap hakileng kha kilai yap hakisnong kilai yap hakiyeng bar kilai lum ya kita jakot kilai yap balayap bar kalong kecing utong lada kita ki pop jongi ngi ya penlang ya lum ki lalum sisi jaka lengi lalum haki donu ki jongi onda ba pop kaman bon ya ji ayu ka kelalong kecing utong ya kecing im ki jongi ngi pen kelalong ya ladi ki basnya utong nak mat jong blay ngi pen eklat no ada ki pop ki jongi badu blay ki kon Israel lada ki kim kong ho yo blay ki pen eklat no ya ladi no blay ki nong Egypt ki la yu namar ba kim kong ho yo blay ki pen eklat no ya ladi no blay lada mangab lo pi ngim kong ho yo blay ki pen eklat no ya ladi no blay bar kata jing pen eklat jongi kalong ka sma utong akmat jongi bat jong blay ki pop jongi pen so si ngi pen sma utong le jing im jongi ki pen thok bria ki jing im ki jongi ka pop ke jongi hakmat jong blay kalong ki jing utong kecing utong bar kini ki jakot onda bala yap kila lum kila le the amla shu ban thai sa jangai namar bala bon palat ki jakot kala long kecing sma utong ya kare Egypt barok gawai nalar kata haki umro dang ne kita ki jakot dang ne kita ki jakot yang ini phai mentang ini pule kabai nong jong kecing bakla ban jiet jong pharo kawan ra kecing hikai yang ngi hakini kisngi kecing bakla ka jong pharo ban jiet lele yu ka marha ya kai ya ke kijing hikai na banta jongi ladangi bakla banjit hapdeng ublai bat usaitan hapdeng ka basisha bat ka bom shisha ngani thu ip kan marha kijing do ka bakra ladangi jiet ya ublai kan marha kijing imbom jukot ladangi jiet ya ka boman nora ka kijing do ka bom jukot hang ni so tho la da ngi bo teng la da ngi ya bo ya ta pop ha ke ching im jongi kan long ke basnga utong ha khamat jong blai hang ni ngi so tho ba khadu kat no uparo pa deu le yu on ha ba la laj do na kita gi chakot wala smai utong ro wala pen ya la ka do not ke chong ngi ro teng teng on ha ba ngi ya kan do gi ching on ha ba ngi la karpat yo blai ben plai ni kita ching on ha ba ngi la laj na kita ching ngi le yu ngi le biang ngi kita gi pop gi jongi ngi phai biang sela kate ki pop ki jongi ngi othia biang ba kate ka parthai na ta ka dawan ye tho ye phi kini ki jing le ki jong pharo kini ki jing jiet ki jong pharo kani ka landong ka praj phang kini ki jakot kani ki jing hikai na banta jongi ladangi bakla ban jiet onda ba ngi la jiet ya ka bakla ka bara ki jing jar ya ngahi simet bat ya ka ying ka sam bat ya imlang ka salang ladang baklahi banjit kham tam bagi cing imba jam sim gindo ya ka namarkan sapoi ke por ke ba ubleu nom ailat syo ingi ban kela ke bomot kan sapoi ke por ke ba ngi nom ya syo ban kela ke bomot na ta daw ladang ngim kela ke bomot menta kata ke pop jongi kan long ke cing utong ladang ngi pelang gitu ke pop ke jongi ngi pelang ngi kan long ke cing utong ha khamat jong ubleu nom so tanat ingi tina ta daw ko ki para ki jonga tongin ya lek kat bala kar badang don kapor kham tam hagni kapor ka baki brio ha kleng ka pertai gio agni khlam kala pania jengai si shai ki brio na we brio so we pat la pania jengai da gni ki jingle o setan yo kabu bale ayo ban pania jengai tang ban ya khublai khti rom long tang ban ya kren marjan rom long kani gadai kapor ka bo setan lo tre kambha hagni ki sngi lengba gni ka khlam ka bajia menta bangin ya jengai way no way bangin nom ya jan nginom ya jan than
kani ka but ke jong syaitan bat ngitep ba kini ki baro ki jia kalong ba shua bo jisun wan kini ki khlam ki jing yap them kin wan bat kampat dei ki jing yap them ban pendu ye ki boman ra ki jing yap them ban tenjo ki briu ki jong blai ban tenjo ki ta ki briu boman bakin phai jo blai na ta kadau kini ki khlam kini ki sngi ki wan ko ki para ki jonga ki para bangai ki jonga hang ni anong po bat ki bay ngap ye kini ka khubor kini ki sngi to tep ba kini ki dei tang ki jing tenjo ki jong blai bangi penjan na ye ladi lara uparo ula la tenjo yo udah kini ka khlam ka bar on jin dala ko ngo yo blai on jin dala lat na kini khlam le anda haba uparo ko ngo on pharo ki kon Israel onom don show sikita ki pratli ki khlam ki banwan ha ka ying ki jong ha ki briu ki jong Rena marba simla ko ngo tagadau ki wan kini ki khlam lada mangam no phiru haba wan kini ki khlam ki balong ha kini ki sngi ki bri ki penting ki os ki we ki khlam pada ki nangwan ho ki nangwan ki jing pang ki jing sistem ki nangwan re ki bri ki jong blai ki de ban pon crack ki bri ki jong blai ki de ban kala ka bomon ki bri ki jong blai ki de ban pha sho blai kita ki babam man ru la ya tho khana la ya lap ye ki bri bara ketian ni jong blai la dep ya tho lupa ba kita ki jing yap tham ba kita ki jing chia ki nwan badan haba kinuan totep bau jisu la jan banwan kapor gade yang iban kala bamot haba ngi I kini ki klam ki wan ngi de ban jiet ki jing jiet ka ba chisha ga jongi ki jiet ban jiet yo blai ki jing jiet ka ba bha ga jongi ka jing jiet ba ka ba ngin jiet ka hop ye ki jing shisha ban buat yo blai ban ni ka ba buat ba yo thia bat ka par thai bat ki pop jongka ta dau blai ong jiet ha kini ki sngi ya no pin chakri ong u Joshua dene Yau blai jong kikpa jong pi benar siliang jong kwa ne yau blai uba nging sakri blai uba em kadai jing jiet jong ni kadai jing jiet jong ni ha kini sngi ya no ngin jiet ngani tho ip ki don sibun ki bri bawat blai haba poi kum kini kapor han roi ngai I ba onda ba kan ni ka khlam kala nang ya ki bri kim salia sho kum balong pharom salia sho ban shong sa simiat ba ka khlam ki brio kene partai kat ba ki don kene ka khlam kim sngau salia sho kilas ngau biang laga biang sngau biang laga biang rei kan ni ka long ka jingi kai kat bangi sngau biang laga biang ngi em ma kene ka partai ka bangi sau biang laga biang ngani tho pi kan wara ka por ka e shwa bo jisun wan da wan kita jing tan jo ki bo hadian pade dong kan ni ka ladap jam shwa ro kan yai long hi kum ni ya ngini ya long hi kum ne rai ngani tho ip ana ba poi kita jing tan jo ki ba khado ana ba ki priu ki jong blai cha tan jo ana ba ki priu jong ka parthai ron cha tan jo kita ki ba ye jo blai kin mi ban ya so ba blai kita ki priu ki bom priu blai kin mi no na ka barang ka jong blai ban ya so bat ka ta ka parthai baru boman tena ta dau ko ki para ki jonga tong ina pan kre la de in IT la de sha blai ba blai ai ta ka jing em ka ba thamai ba in pan kre la de kabai nong chong kijing bakla chong kijing jiet menne na basdang chong pharo ka ra kijing hikai ngi ka ra kijing hikai bru ki jong o bagin si ye ta kijing mani thara jong ki kijing hikai ka bangi yo la dang ngi bakla ban jiet ngani tho ip ka no ra ngi kijing e ki por ki banwan ha ka bay dei bat kijing em bakan jaman sim ngim dei ban bo teng bat ban buat yo play ngim dei ban buat teng ban buat yo play ngi dei ban rai ban buat yo play wut ka jing yap jong ki jakot ka pan itung ya keri barok ka wei ka jing em basniu jong i la dang yap kalong ka jing itung la ne la dang ngi le ka ta boman kalong ka jing itung ka mat jong play la dang ipun slam ban jiet ya ka badai bat ka ba khoj ban buat na dien jong oblai ban buat ikilan tiya ki jong oblai jong yu balang Jesus Christ kan wara tang ka jing sneer ba jing utung jong ka pop ba jing im ka jongi hatungi kwa bandang penut por bat kani ka pop sasi por hatungi kwa ban pelut por kuma pelut por ro sasi por bat ki jakot hatu mangab dong phi ngendang pelut por ba kani ka parthai tungi ne perkhat hi simet ka ai ka bangi ngi dai ban le kum ki priu ki jong oblai ko ki parlok bat ki para bangai jonga bat yang aru bat ngilang baro ngiyo jing hikai na kani ka khlam bang ngim dei ban jiet bakla ngim dei ban bo tang ngi jing jiet ge jongi ban jiet yo blei lani ban jiet ya kata ka bom dei lani ban jiet yo soitan wadam sha ba kata ka pop jongi kani sa hangi bat kalong ge jing utung hak mat jong blei tungi ne kla ka bomot menta kat bang ngidang don ka por kat ba kata ka lat jong jing snai gedang ai lat dingi tungi ne kla bomot wadam ya thia bat ka pop setang simit ro wadam ai lat ba kata ka pop kanang sa bat ngi simit re tungi ne kla bomot no wadam sha bang ngin long kum pharo bang ngi ai sa ba kita gi jakot sa simit
mangi ro anam sya bagi pop jongi kan sa shimiat ban ngi rengi de ban kala bomot ban pha sha oblai kani ke jingjia kini gisngi kalong kaba hikai ngi bangi de ban pha sha oblai namar menta ngirang yok por ban kala bomot kan dapoi kita gi nyau teli gi klam ublai no ya tho all apoi nyau teli gi klam pi kala bomot no em dapoi kini nyau teli gi klam kin kan san umdai ko ma por jong bos ba pharon la ya tho shua Raya kapor jong ngap yang pi nawan kini kiklam kamut lakot kalat jong jing snake kin hiar kiklam ki bau blem the kitab jing pau ka bau lai thu lupa ana poin kini nyau teli kiklam kani thu pi om don syo jing kala bamot ta ka dau ka pop jong i kan kala ka long ka jing utong ka jing bakla jit ka jong i kan kala long ka jing utung ha kamat jong oblai ka jing bakla jit jong i kan wara ka jing yap ba bom jukut ka jong i tu blem ker khu hingi kar bang sya skor ngi buat yo oblai kar bang ap ka jing wan ka jong o ngai lang ba kini jing ya puli jong i wan nom bo teng wan nom jiat bakla wan nom sa simiet bat ka pop kompale opharo re jiat ka basisha bangin long ki bri ki jong blai ha ta sngi jing wan ka jong ji so to ne pnam kli e jing duai ko pa jing i ba neng ker khu kini ki khubor kini ka step ai bani khubor kan long jing ker khu na banta jong i ba jong ka palang ka roi pen kre e jing wan ka jong me ngi tip onda ba me men wan ngim tip e ka por ba ki jing wan ka jong me kadai yang iban pun krek ban berat no kita kau pop jong partai bar iet jami oplay te song ngi de jing i ki jong me hado bone shambat me ma bi ki pop ki jonga bar ki jong ni dang paro ko try ki bang pun so si me na bi ni dem ngi op ni pa nak teng thiang tam jong jisu amen Iko apan ai kublei pastor LL Walang ibla ai ngi ketu ko kubor ke bas ngotanat bat ban penuai ke jeseng ke jongi inya pai si kot jing rai ke number ke bas South Park hat nyau Lama
ingin pandem yaki klik hakajing duai. Au blue kepas yang pendeng try bawai no kini kerja sangat try. Kau pan ai ke blay ke buram ke lit chami try. Meladan dekat lang bengi. Bagi ni kisi kibal alet no try. Lari semarengi klem ladan kinu kicing try. Ablay walangi don padengka. Kalam ru try medang ri semar kendong ingi. Ablay ni doai nong keren jungi try. Bamenan dan rengkat lang badi kat bai syakri kam ke jong me. Bad try ngi doai bau mensim bakhu jong me. Undang try borba ha kajing em jungi wei pe wei try. Kanang ba kajing wan ke jong me. Kanang jan try bad ngin yo. Bad ru try ngi doai ki bapang pastom try. Ki ba mat ni jing jing jara try blay nam klet ro try banduai yakinong tray jong balang try kaleng satlak apotei hakum kini ki por try ki dan ki jing jar sibun try ablay kini baro ngi panak teng disu kris nong penem jungi syada ki bam jokot ro halakata amen